Ka CNR di blok kebala rim tam ban kebala slam tam hapo ke jela kebala kot syaki henyo pos nam tam ya ke baki bor sarkar kila kre ban pen ken riano ya ke nek office na sning lum nong rim deuli syakwai pat kesenong kata syak senong sning lum umpi hendergi kenhun beper kila pan pau ya ke jing persya halor ke te ke jing temu dak bakeno bagane ke jing temu bementoy shimet jongno re jongno. Ha kene ke step ke pemanta nak liang jongi pat ba senong basa hak te ke dong proper jong ke senong sning lum nong rim deuli keba ke te office jong sning CNR di blok ke don menta kilapan pau ya ke jing persya halor ke te jing temu ban pen ken ria no ya ke te office dak bong ru ba ke jeka ke bahe kadang don la kwa ban pen he ya ke office trekam lene ban senai ke jeka pen yang kali ne kino jing temu nak benta ke bit ke biang jong ke te office sarkar. Ha ke jo por ketik pat ba senong bat kenong ilam senong gil ongru ba ke jingmi jong jing keno na ke te office ba ke senong kam ai ke jing trilang kalong ke bala syu keno namar ke senong na ke por sa ke por ke ai be ye ke jing trilang kat ke officer ke bawan lane ke BDO ke bawan ha ke te office bat kam siam lalong kumbala keno kam tam ha ke por bawan ke klam COVID-19 ki samla senong mit labat sngi ke ai ke jing trilang bat ke ne ke office ban lait na ke jing wan lang shop bat sar jong ke te jing pang COVID-19 ki te ki pat ba senong ki bran hak te ki senong ka bakati office ka yang menta ke singi ki lailum na ka benta ban pen pau ya ke jing persya halor ke te ki jing temu jong ke sarkar ban pen ken ria ya ke te office bat ken taj ru ya ke jing keno ba ke senong kam ai ya ke jing trilang bat ke te office ni na kaliang ka senong lumurim doli hi nga kumalapau ke media mo tu ke jing tho ka atrik u ne u nain opera ba video kwa ban ra no ikene ka office jong ka blog sya di lumpi yang tu ke jing tho jong i ba ka daw ka long ba uang ba ka sinong kam dan jing trelang bat ka blog Henry menta kum ong na nyopus nem arbnai kum mangilap babarok ki ofisa ki bawan ne ka don ke jing trelang bat ki pai ba nong song do dor ba sinong chang sam la sinong Henry ngam tep kada bu ai tu ka bam ngisngo ba ki bam don nong rep ai ram namar ba kat kum nadu bu don video kadon ni na seng samla snong ba na snong gi don tang jing trelang da hang ne covid ru kum ba lopen pa hang tu ba ki seng samla snong ba kador ba snong kam don jing trelang henry ni ki samla snong ni la bu ki volunteer kum ba ka pha nampo ka si office mo man pentulun man pentrikam ngi protokol ke ai kan ka health ministry te Henry ngamtep haba pa untuk jing tho pat wang bangim dan ke jing trelang ngila bu ki volunteer man ki dong ngi bu ki volunteer ru akan ka area jong u hi ba hab ka office jong u ban pet ban pentulun ngi protokol ki ba ka health department kal batha ngi bangin laj na kan COVID-19 tenang taru hoi peni yang tu ke daw ba ban peni yang tawar ngim sya nakaliang jungi sang samla ngim persya ke jungi yang tawar ke don kam ngi tawar Henry ke ke bangi ngi bu ke jing tho sa ke disi ke long ba video syam nai trilang bat ke blog bat ka sinong umdan kata ke jing ya susu jemut bat ke sinong te hadian manglawat jing tep na orang ba senong ru orang ba claim yo ka NOC ne claim ya don ka jing ya keren ru shua ban te utawar tenang ti ta hi ba ka pelongi bangin hab ban ban complain sa DC ba kumno man ki office ki bawan ki don ka jing trelang mat ka senong Henry ne video don ka jing trelang mat ka senong tang itai ka pelongi bangin le ngim la menong ban khang itu utawar ngi kwa ayu utawar ngi don kam utawar tang ba ngi kwa banyak ta lenti kumba ki we ki officer ki ya maka hab dan hi jing trelang wat kasnong wat pai ba nong chong snong la da klem jing trelang ngatharai kini ki scheme barok ki ba pentulun kini barok ki department kan mlang bayai be lanti Henry barok kini ki office mo mrang no ki dan jing trelang wat kasnong desa ka daw long hoi ka ba ben ken ria no ya kini ka blok ru na kaliang jungi ngu persya namar haba ngi kran ngi pej ya ki jing don kam jong pai ba ka i ka ba biang ba ka area hang ne namar bale hang ne download ki office abagi pai ba kinong chong snong jongi la ne ki i snong ki marjan abagi wan don kam ha block kila ban don kam ru ha ki we pat ki department ka bolong kum ka veterinary horticulture nang taru veterinary kum nang MSCB fishery bun PWD ki bun ki department lada kilit don kam ha block kimlap
ni kimpala bani kendo yu ta officer ne ginu ki staff ki badan apa blok kila bani don kam ki wepat ki department ba claim da pulut pisah isulek munang nak tang 10 minit lapoi tikila ban wan biang kumta hendri lada ra no ye kene ke blok satai sepo lumumpi ngatharai upai ba syam sitam uret uria uhaban pulut namar ba ke jinglek jongki ne satai ki haban chong da auto ki haban receipt ke auto kamadon ke jingta lada kim kenduk beriu lei yapan wan don kam saksane sikiwe pat department ki haban pulut biang ya ka wai auto jongki ki haban receipt kali tak bun ya une upai ba jongi ubadon kam hisha ya ke jingdon jongi niki department ki beper namar kumurang no hapo blok pai ba jongi nong song don kam tang blok don kam ro ki veterinary don kam ro ki department bidan hangne area jongi kumno ki long shua kila ai jaka bam bu ya kini ki office ki beper ban mentoy namar kene kedai ka highway ka bangila ban mo kumno no don kam hibat ong ban dari resep kali henry ki chuhiar indon kam sipang kila la ban kem kali biang nang ne ban le pat sikiwei ki jaka ba ki don kam henry lada ra no ikene ka blok kendon cibun ke jingta yeu pai ba tang ke sinong jongi henry ya baro kinong sinong ki ba ha kene ke area jong ke blok musning ngayeng hene na kaliang jongga dong jongga ga dong proper ringkat bat kini ki naga dong doli ro ringkat bat ki long ki samla bat ki long kemi ga tu kan ne ngiyang ida persyak jori kene ka jing ya kene ka jing ong ban ra no kene ka office blok nang ne ka jeka sekati ga umpi tenrei kat kum ki dau ki ba pen i ong ba ka jeka blok ka long ka barit bakim biang kita ki bro nrei kat ka jing yu i bat ka jing tip jongi ki jong kene ka dong ka jeka hati blok ka long ka ba he ba kepada komdom no shipau akar kadan te kalong ka jing kren ka ba long ka bumdon long rim bat ka bumdon jing mot te kumju hero bat le se ka dei ka dau ka jing mentoi simet ne mentoi yu ngimtip rei balai kan mi ko ne kan ne kalong ka blok ka bla slam ba ka ba nadu yang ngirum pat kha bat hadu kan ni larang ba kan ne kala don ne bat ka bla ajing mentoi bat ngisusi kita ban ong ban ra no bat kan ni ngi kum kadong kani ke jaka ngiyeng bat ngi persyajur kani badalile bakinum laban sule jubor ban surano nangi kala bandon ke namar ba kani ke blok kum loong ke bala rim tam bat la dagi pongot ki officer kiwan kim judon ni kita ban ong penria tenrei metapat kami tang hanu we kum ong ke bala nyop kendai snem kani blok hau ni bon sedap no propo beli gelik mi kum kata dengangi ke don ke ni persyak namar ni bun sibun ki jing du nong lada ngin ra no ni ke blok namar ke ni ke blok kabla don khnang ne nam ta ke jing pensuk ingi pai ba bat ko wan ra ke jing sup na du ki khulung khnaro hang ni na kaliang jong ki long kemi jong ka dong proper bat ka dong deuli lembat kartu ka ni kirang ba ban persyak jur ya ke ni ka ba ki ong ban ra no ka blok namar bang yu na ki social media ba on ra no ya ka blok te kum ta ngi pan pau ya ka jing persya ngi pan pau ya ka jing persya jur halor jong kani namar ki aidau ki ong ba ka blok ka ret ya ka jaka kamdan jaka parking ka kambiang ka jaka office nrai mangi ki dong snong ngi tep ba ka blok hi ka don ka jaka ka ba he ka don ka jaka ka ba kluit na kamta ka office wat namta ka parking kadon ka jaka ka bangi jukhat ka jaka exhibition ka ba nakasnong ngi jupenlong gi jing bampi knek ha ketiga madan bat ru ha kapor bangi dang ya kena bangi ngi ju ya lekai ngi ju ya lekai be ha ketiga madan te kumno ka blok kan ong banum don jaka habakat kita gi jaka ki don te bat nang taru ngim sultanat bagi ngim ailat ya ki briu ki banabar ki ban sim kabu ban pentau ria ya ka sno